Kalau ke jing kemen ke berkrau yang abiang sesisian bangan yok ban ai ke ni ke jing hikai. Kabang la ai kerteng mentala kumbakat tuan nesian age jing dai bat. Ke ding ke jong umen sim khut jong blay. La ni ke ding jong blay. Ngala keren ban yai pen me ya ke ding ke jong blay. Ban ngala keren ru wat penip no ya ke ding ke jong blay. Ngala keren ru ya ke ding aga ru kum gedak. Ke sign ke ba pen i ya ke jing shikri blay la ni ke jing lang men siam. Haga ni ke por nga kwa ngan peteng biang ini ke jing keren ke jong aga jing dai ba ke ding. Kumbang ala ong ya fina du besdang. Ba nda habanga puli ya ke ni ke ketien ke jong blay. Nda habanga persang ban pelet jingmut na ka Bible nadu na ke kitab Genesis syakmat. Ngayo i ba ublay ukren bon palat ya ke ding haga Bible. Ba dena magata ka down nda habanga puli ke ni ke Bible nga syamba. Nda haba ublay ukren shibon ya ke ding kidan shibon ki jingmut ki bakin jamin sem. Ki balong ke jingker khu ke bakraw ya ke jing syakri blay jangi. Bat kabangila ban skau thuru ya ke jing temu ke jong blay. Balengi hap an ya limba ki ding ke jing em. Bat kan ya rap ifi mena ke sngi ba pin la ya ke ban syakri yo blay la fi skau thuru chu ya ke ni ke ktien ke jong blay. Ke jing hikai ke mga don ban keren men ta ke sngi ke jing dai ba ke ni ke ding ke dai. Ngan puli fi na ke gospel ke jong Matthias. Ngan puli na Matthias ke lanong ke balai. Na ke de khat ke ba khat way. Ngan puli ba ke de khat ke ba khat ar. Kani ke gospel ke jong Matthias ke lanong ke balai. Kadai ke bal keren daw Yohanes nang Pynbaptist. Uniu dai ubriu jong blay ubalami daga jing pa jong try. Ubalong uta unong perta hagari klau shua ke jingwan jong Jesus Christ. Hakaba ulayalap daga jing kelaga bomut bat ula Pynbaptist ki brio. Nado ki Pharisee ki Sadducee ki wani ke ban Pynbaptist aga jing Pynbaptist jong Yohanes. Bat nda haba ula Pynbaptist ki brio shibon. Kila sngo honi ke jing Pynbaptist. Namar kila kela ka bomot bat kila yo ke jing Pynbaptist aga Siya jing kela ka bomot. Bat nda haba yo i ke ni. Yohanes na Pynbaptist. Upertaya ke ni kektian. Kabang akwa matagisngi bapinda sngap ha. Nda uyo i ngan ong biang sisisian. Nda uyo i baki brio baro. Kila nget ke jing alap jang u. Bat uyo iru ba nadu kinong yalam ki bakraw ki Pharisee ba ki Sadducee ru ki awan lang siya ka jing Pynbaptist. Ula keren ke ktien ke bakhor ye ki uang api ki khon ki bseng. U ei ba mahame pi men pet yap no na ka jing bitar ka ban salap. Na ba kum tatu say u so ubadai biang ke jing kelaga bomot. Na pi puli ke ni ke jing alap jang u ye ke jing keren jang u ki kelaga bomot. Nganut ban ong de ki hajar ki brio ki kelaga bomot ak tu ko por. Baru Yohanes sang ni por kila nget yu ubu de kunja Messiah yure. Bat nda habau Yohanes uyo i beki brio. Kila snow kemen, kila snow hun, kila snow sok. Bakila kela ka pamut bat bakila yo i ke Pynbaptist Da ka bau pengam yaki haga wa Jordan. Henry Yohanes uklem sange tang hangta. Upertanya kini kektian na kalenong ka balai ka bekhat way bekhat ar. Uong penban yaki da kini kektian. Nga sisya nga Pynbaptist ya fida ka Yakaban kela ka bamut. Henry uta ubawan na din jonga. Ulong ubakam kraw bor banyanga. Ubakam dayanga ban ra watang yaki juti jong. Utaken un Pynbaptist ya fi. Da mensi makhot bat nagading. Mas ngaw tanat palat ega ni kiktian na marganan ka jingmot ka bajulyo ne. Ngan ong biang sisisian. Dan kibriyo, kiba klempoy siya ganegi jing sisya. Kiba sakot tang hau Yohanes, ki klempoy siya u Jisu, ki sakot tang haka ki klempoy siya u mensi makoy.
But day na kata daw pinyo baka klem lang complete lani ka klem dan ka jing pendep ka bajanay ya ka jing shakri blay. Uang ikinigiktin hagad khat ka bakhatar u baka jing pe jang ka haga kti jang un pen khoit baharu ya ka kentem jang but un lumyu kew jang halaga tiar Henry un tang yu stait daga ding bom julep. Figa nega nega ktian ka bau jisu kuran. Yiki artali ki ding hang ni. Ka ding ka bau kuran hang nega day ka ding jong mensi makhoit. Baga ding ka bau kuran hang nega day ka ding ka jong ka dujok ka ding ka bau bom julep. Ka ega bang akwakan pen fi menaga sngi ngam kuran nega nega ding ka bau bom julep. Reka bang akwakan kuran mataga sngi yak nega ktian ka bau ang. Nga Pynbaptist daka siya jingkala ka ba mut. And ray nda uwan utaken un Pynbaptist pi da mensi makhoit bat daka ding. Ngan keren siya pang ganiga ktian ka ba ang Pynbaptist daka ding. Balay don kamban na Pynbaptist daw mensi makhoit bat daka ding. Ngasnutanat baubu iga ktian mensi makhoit bat daka ding. Namadan gibriu kiba pudiang yo mensi makhoit. Henry kiba klem dan ding. Ngakwangan ang ifir kaniga por. Kaniga jashisha. Kaniga wan jashisha. Ngakwangan si pinkan mao ifi. Napi puli nagikam jagi apostle. Hadian ka jing syakri ka jang jisu kaniga pertay. Lais nem siteng AA. Nadian bau yap aga ding fna. Ban maap igi pop jangi. Nadian bau mipat naga jing tap. Usyonga kaniga pertay. Satang kumba saw post ni. But haka sngi ka ba saw po. Ukiyo so lum jong ki alip. But now lum jong ki alip. La raim mi uship neng. Daw lo jong ka buram. But nadu ka ni ka sngi ba la raim mi Kisenran ki let bet ka kamera ka bahaneng. Shispa ar pungot ki syong. But hangta ki ya duay ko ma shipaw sngi. But ndakaladap ko ma san po sngi na dobu jisu mi pat na ka jingtep. Hadu ka ni ka sngi ka ba san po. Ka Bible kong ka ni ka sngi Pentecost. Ka ba mo't ka sngi ka ba dap san po. But ndalapoy ka ni ka sngi Pentecost. Ka Bible kong kila ya don lang ka ka jaka. Kendit kalawan ka jing sawan na penengkum kala air ba ka ba be kertap. But kala pendap ya ka yeng barok away haka ba kila ya syong. But lapawa ki telit ki ba pat penat kum ka ding. Tiga la syong alor way po way na ki ba la pendap iki baro. Da mensim makhoit ba kila ya sedang ban keren hagi way pa ki telit. Kat kum ba mensim ula ay bor yaki ban keren. Fi ida pipuli nga ni ka lanang ka ba ar. Kadai ka fulfillment lani ka taga jing pendap. Ya ka ay ka bau Yohanes nang Pynbaptist ukuran na do shua bau jisu unwan siya ka pertay. Ula adep yo ilupa ba u jisu unda uwan siya ka pertay. Unda wan mo unwan ba umensi makhoit jang blay haga jing im jang ushimet. Namara pipuli na Lucas ka nang ka basaw. Pilap adin bau mi no na po ka jing sya jing it. Wan pahaya ka bor jang mensi makhoit. Ka nam jang uga priyang ka leng. But haga lenang ka ba saw ka khat ka ba khat nriyo khat nyo khat pra na pinpuli. Ulit rong ka synagogue. Shimi ka Bible. Baru puli ka to ka scroll ka to ka por na ka kitab Isaiah. Ka ba ngimintangi yo aga lenang ka ba nriyo puway. Baru ang umensim jang play udan hanga. Ka ba mut umensim makhoit jang play bat ka ding ka jang play ka na naga jing im jang. But naladap gani ujisu ko mga ladap ang Ukran bun siya ni gisunran bakin syong Jerusalem. Tan nda Pynbaptist iki dagading. Fi ujisu upen kan mau gani giktian. Sengap kan puli fi nagi kam jagi apostol. Nakalinang ka beningkong. Nakadikhat ka basawang. Habakili seng lembat ki. Ula hukum iki benom lek no na Jerusalem. Riban up iki jingkular jong kupa. Kabawang pilayo sengaw na nga. Nasutanat bahay gani bu jisu klem contradict. Henry ula yang bet tek ban buat bet yek ekabo blay wong lingbau Yohanes. Pay wong nabau Yohanes sisha Pynbaptist daka Henry on Pynbaptist vi. Daw mense makhoit sa kandiat sngi na do menta. Fi kita kali ketian kabau Yohanes Ukran. But Yohanes ula dep yalap Yohanes la khraikle ula yap. Hadin jisu ula ya yang ni percaya ula yalap. But ujisu Ukraine ga jo
wang fin shong ha Jerusalem but pin ya up ya ke jingkular ke jong khpa na bau Yohanes Pynbaptist fi tang daga kataka dai ka bang kwangan ang fi dan ke jing shakri hagini gisngi ki ba perkhat batang ke jing Pynbaptist kala biang iki renga kwangan ang fi ke jing Pynbaptist ka biang fi tang apa jing iseng lada fi ngap iga daga ktien kan ya rap fi ka jing Pynbaptist kadai ka ba biang fi tang jing iseng Henry ka jing Pynbaptist daw mensi makhoy ba daga ding kadai ga bapen bet ifi bapen mi shabar na ga jing iseng bapen ya chikmat ha ga jing shakri blay nakataga daw ujisu upendap igene udaong ndanga let na mangangan pa ifi yo mensi makhoy but aga singi pendekas mensi makhoy u hiar but daw hiar kawan ga jing sawa kumkal ka ba be na beneng But the pendap ega yeng baro, but la pendap ega ni jing ong ka jong Yohanes, la pendap ega ni ba ong do Jesus Christ, but ka taga day ka Bible ka ong nang ka ba ar ki kam ki apostle khat ka balay. La pau haki ki tlet ki ba pat penat kum ka ding. Ti ka la shong alor way pa way na ki. Ka ba mot chispa ar pa ngot ki brio. Ha kle jong ki dan chispa ar pa to li ki ding. Ka taga day ka ba ngot nat mangan kren na gani ka por. Baya ka nega jing ithol pala nega jing kren ka jong Yohanes nang Pynbaptist la pendap hagas ni pendekas ba blay Pynbaptist shaiki daga ding ba daw mensi makhoy figa jinkli ga jong amen daga singi ga day singi ni ya chikmat haga ni ga jing kren ga kwa ba pinda penet jingmot ba na perkhat ba finom sakut haga what you sakut tanga ga tu ga jingle niang wali onga ngalapan ngam na kita kataw ngalapan Baptist la ningala dan nilagi ba keren kelumar poi sa siya kita jingpan Baptist daga ba mongi klem sa skutu ba ay jingmot jongka nga keren nang ni rekin mawa ba nga keren nga jingpan Baptist kamot manapan ngam ni fi manapan sum ni fi hapo jongga ding ka joblay na maubriyo ba ngam nga ding nga ni tuwi fin daw mi nang ta pulo daga ding ka joblay Kata ka jingmat jang ujisu habu kuran ni jing Pynbaptist how mensi makhoy. Fi kani ka jingkular ka ja shisha ko mangala dep ong. Haray ka jing perkhat jang agaday. Balay don kam bana Pynbaptist yaki daw mensi makhoy. Bat daga ding balay. Fi inga kwakan pen fi ang ni por. Kaway ka point ka bangan buang ni kaday. Namar ki don shibuan ki ding. Kibagi senran kinsi kendo aga jingam. Ya kata ngakwa bang anda keren janai bah, nganda keren kambah gani gepor. Kenang ba finla ban ya chikmat, ba fin kwa ban yo amat ya geding ke jong mensi mekuat aga jingam. Namalala pimdan ni geding ke jong mensi jong blay aga jingam jong fi. Finumla setia ya ban ya chikmat. Nabar ngaladep ong fi ke jing Pynbaptist haka kadai tang ba pinchulong ki briu ki bala pdiang khmat jong play bat kadai tang ka kam ka ba po jong ka jing shakri play ka ba po Henry ka jing Pynbaptist fi daw mensi mo khoi ba daga ding kam dai shu tang ba pinchulong biang ka jing sang Henry ba pin mi shabar ya ka ba pin long AA na ka bentaw try ngayo idan sibon ki ba baklay gane bat walis no ingan ong shi ong ni gani giktian u blay klembo yangi ya ka bangin yo ya ka jing long kristan Bangin si shonga jingi sang, bangin si lap me tangi ki kam jingi sang, bangin si lap me tangka ya rawaya jingi sang, tangka ya let jingi sang, si lap me tangka ya perkhat ya ka yeng mani bat ya jingi sang, si bon sa tangki kam jingi sang, si lap me tangka ya be iki kam program jingi sang, bat nang tade ban penet jingmot be tangi ka jingi sang, bat ngim don port shu ya ka bangin mi shabar. Ngakwangan ong ifi gani gupar u blay u Pynbaptist ki apostle baro daw mensi makhoy ba daga ding nakabenta ka jing isang u Pynbaptist ki senran baro banado asni bawan ka jing Pynbaptist daw mensi makhoy ba daga ding fi ba Petras uyang nakabenta ki brio ki bashabar
Layajar ki kelaga bamut. Sanajar ki kelaga bamut. Ki bedeko ki yo ye jing pen kia. Syakmat pinyo I ki ya apreng ke jing job men siem. Namar ke jing Pynbaptist de geding. Kam day na kabenta ke yeng mani. Kam day na kabenta hakatu ke balang. Babin si syang sa banya lekai ye gani geding man la ke sande. Babin si lap met ye gani geding man si pet ba medding ke kli. Kan mau kini ki medding ke kli. Mde banya pet kai ki brio. Reka ni barakhat geding gedai. Bahkan syat ye ke jing palang ye ke gospel ke tu Jesus Christ. Begini yang diberiu ke berdanding begini ya cikmat ngabuk mentang sengi balai John Campbell dan Pynbaptist dah ke ding ke jong mense mekoi ya ke senran ya ke bala pendap ya ke jing ong ke jong Yohanes nang Pynbaptist ke dau ke ningkong ke bangkuak ngan wanra mentang sengi kedai namar kidan shibun kiding ki bagi senran ken se kendo cikmat takadau ublay usngot ho Bau Jisu na wan siya percaya dan kaman Pynbaptist na ding. Baru Jisu lala man job yung percaya berang away na mau dan ke bor ke jong mensi makoy. Ngakuangan penyifi yang ini ke bor ba mensi makoy ubu hiar ningkong hagi ni ki sispaar pongon. Fi pulin ng Bible nadu marsen sedang. Kila yo yung jing yalap kila job yung mensi aingu yu play ki kabalang kala sedang roy. Kila penkia itu berdeko nang tade kala dan ke jing kemen hari walit kelet setang kendiat por pi pulin ki kam ki apostle na kala nang ko besau ngan pulin ke khat ke bening kong kong ne ti haba ki dang kren hau to pai lang ki lingdo ba rang ba ke temple bagi sinagog bagi sadusi kila yawan kendiat haki bagi de snow sisa namar bagi hikai yo pai lang bagi alap da ujisu ya ke jing mi pat na ge bayau kila kemiki kila set bendi ki adu lashai hamar bakalalong lajan mi lupa fi kanige de por kabau Petras udan haga jaka kabau blay udang penme ega ding ega kli ge jo but barok is sunran kidan ke ding Yohanes udan ke ding ega kli ge jo but fi you in da kila pen kia yuto bupang budko khmat jang ke temple ki pat ba barok kila yawan pet ega ni ke ding jong blay ge ba me ega ni ki argut But ngekuangan ong ifi walit kelet ba. Wat la da jaga kamba. Wat la da gibriu ki kelaka bamut. Wat la da gibriu ki pai show blay. Henry yakini ki arngut. Yo Petras badi yo Yohanes. Ken mau ki ding jong ke jing le persha. Ke ding jong ke jing pensha penshitam ben ngan bu ita ketin. Ke ding ke bakin saya kendu bat ke bakin ladari kendu no hang ni kedai. Ke ding jong ke jing sha penshitam ben namar ke gospel ke jong Jesus Christ. Fi ide na kata daw ngan pin finang ni ke Bible kong ki kam ki bagi set bendi ki aduk lasai. Nama kalong lajan miet lupa. Hantang akwangan ang fi. Finyo ke jing shai. Ba uplay balay Pynbaptist yo Petras yo Yohanes ki senran baro da ding ke jong mensi mekhoy. Namar kadan gani ke ding bagi ta ke ding ke ban penlip no ke jing long mensi baro. Kadai ke ding jong ke jing sharpen shitom ben. Finyo nda haba kadan ke persecution. Lani ke ta ke jing pen shitom ben yiki bangai. Pin lap balada ngimdan ladang isu kela ke bamut. Ladang isu yo atang jing Pynbaptist Bat nang ta dangi ya ne ke pertai. Nda sharpen shitom ben. Khambon hingin jingai no blay. Khambon hingin pet yap. Bat khambon hingin len wat yo Jesus Christ. U Petras namar ba usu shubot yo Jesus. Usu shamigi kamba. Usu snot kho yo Jesus bu de khon jong blay. Nda habo Jesus sha sanar pna. Ulan yo Jesus. Balay ulan namar umpat dan ke ding ke jong play finlap agini gisi dan cibon ki balen yu jisu dan cibon ki bale ran yu jisu dan cibon ki bamnot ban play yu jisu dan cibon ki basngo bit ban ra ya ke Bible ke bahero ngayon idan cibon mentagi brio ki ba las ngo bit sngo day show ban ra Bible ke bahero ban let jing seng sngo let ran sngo long fit show sngo long convenience sngo bit ban ra da Bible ke ti kham tam lele ke
Bible hem dan batre syuk ban ra ngayo iwat na du kinong yalam ru la yo ini idea ban tap lang ya ka Bible hapo ka mobile ban tap lang ya ka Bible hapo ki iPad ban tap ya ka Bible hapo jongki laptop hapo ki tablet nga khwang anong ifia gani ka por kani ka por ka babihapan perkhat ba mangingi ema ka por ka besuk badai na ka daw ni tu ipi ngi le ran wat ban ra ik tin ka jong play ngam ya hap ya gini ngam pediang gini ngam sngal tenat bapin chong jingseng ban pet Bible lagi mobile ngam da sngal tenat di gini namar balai haga jing yo i jonga haga jing sngal tho jonga sngal buram palat yo play bo ai ngi ka ktian ga jo mudon la ngim yo aga ktiga jangi ga Bible shanongin poimenta shaingen let nama kidan ki jaka aga region ko pertai ki besha ye ki balong straight ye gani ki badan aga jaka ko khang ye jing alap ye gospel ki ba hapwat ye ban tar khndiat ye ktienu blai ban tap aga jaka ki buri dan preng jongki ki ba tho daga shithi ye ki khot Bible khnang begitu ki besha pen shitom namar ka gospel kini oban pule dan preng jongki ki pule lendat ye ka Bible dan preng jongki ki ba yo ye ka Bible ba ka khat du ki ban bam no ka ban nguat ka ba yo ki shakam ka ka bang kwa ka nong fi mangi menta hang ni hagari ka si ba janti a krpang kran ni yo lat ye ka tin ka jong play ni don pisa ban thi Bible ni lapet mi ki Bible da ka Bible society but nang ta de ngi let kelang ni snau le ran pen ban man ra ka Bible nai ong lele ba pin pla yo Jesus Christ ki breu nai ong lele ba pin ya lap yo Jesus ki breu tang ban ra ya ka Bible ngem kwa sho kani ka perthei ka bo setan lele kata ngam snot nat bangan yo ibang yang na jrong jong ka platform lani na ka pulpit na ki podium jong ka jingkran jani bangi klempenan kam syuk daga ni ka Bible ndrei bangi ra di ni mobile jungi bangi pet ni tablet jungi nga khwang anong I feel ni ka por hapo jong ka mobile jungi ha ka internet download ka jabo ka jkhlia baro bang nga khwang anong I feel na ka juk ka jaka fi sailang ni ka tin ka jong blai nga khwa fin snap ba ka dan em ka jingi tip lamang ta Batai na kita daw ng kwangan keren kandiat igani. Ba pin snot ho ba lada piklem don ya ka ding ka jong play ya ka don ho jong fi pin sngaw le ran pin sngaw wit ya ka kitino play pin sngaw tanat ban keren ya ka kirtan ka jong Jesus ya ka breo namar balay namar kidan ki ding jong ka jing penshitom ben ngayo ihang ne ba hagani ka riga jing imdan jing penshitom ben ya do kata hari ki breo kidang sngaw le ran ngam laban muddo le le inda kawan kita ka por jong ka jing penshitom ben ngam tip ngin le kumlo tip ngin le jing sek tip ngin shakriyo play na tip ngin len sendan neutral nama watang menta bangi miyo chu ki jing sek ye mani shipor menta usnam ngayo igidan ki breo ki bam ju pulisyo ka Bible dan ki breo ki bala yaplut ka jing law men siam but nga kwa ganaw if dan ki besnus sok bet kum taro but nga dway na nga skibo blet un penlong ipi hagi ni ko por balang ba ni ko jikren jonga balay don kam na Pynbaptist i senran da ka ding ko jong men si ma khod jong blay ka daw ko bening kong ka mga bu ang ni ka day namar ki don sibun ki ding ki bagi senran ken say kendo shikman but pi i ka jing ka ding ka bagi kendo ning kong kaba tam la sila banong kaba kinom la satya ka banya shikman nama kadan ke ding kaba palat pi ke jing pensi tamben ke dai ham dai ke besuk ye ke brio ngan chipule fina ke Bible kendiat kum ke nuksa tapi pule ki kam tu ke apostol ko nang ko bapra singap ngan pule ke ongkum ne ha kata ke sngi tela jaga jing pensi tamben ke bekrau ye ke balang ke Jerusalem la pensa kemai ki baro ke lengeri Judea bat Samaria like setangi apostol ki rang ba beriu play ke tap u Stephen bat ke penlong ke jing yam beriu bekrau nom ta jo henry usol ula penjat ye ke balang uda lek rung mala ke yeng bat bula ring no iki beriu shinrang bat kentai ula ai no iki shek yeng bendi kabamut kata ke jing shek play jongki kadai ka ba pinda perkhat ba
lada ngingin dan naga bakum kita ke jaka ngam tip langin long kumno ngam tip langin nang la ne em ban syakri ublai fiu yang ne dang sudap dang sudap lentem mau ya u Stefan bat ki banget ki dang ye tap bi u dang jing yam brio ko bakrau bat aga juk ko poru ngani thu pi ke Bible kong la pensakmai ki barok leng kari Judea ba ke Samaria namal ba ki ya lap ki keteng ke tang Jesu usol lagi ni ke por udang long usol jong ke Tarsus u bampat ke lalong u Paul pi pulin ke Bible u penjat ke balang udah ring malaka yeng u le rong malaka yeng bat haba u ring no iki brio shenrang bat kentai u ya lam no iki bat u set bendi iki hadu kata kawan ke jing pensi dombet harga bang sengau tenat ke dai ke khat ke besau ka ong iki ni kitien na mar kata ye kita ke bala pensa kema kila le keleng ki dai lap ya kata ke kitien fi kata ke jing mentoy la ne kata ke jing kerku ke bakrau palat ya ke jing Pynbaptist da mense khoi pada ke ding nama mdai shu ke jing la jongki mdai shu ke jing sngau tho jongki mdai shu ke jing biang jongki hange kani kala dai dakawai pat ke lenti ba hapdeng jong ke jing sha pensakma hapdeng jong ke jing sha set jil hapdeng jong ke jing sha be yeng be sem pdeng ke jing sha pet wir nagi jaka nagi traishnong ban let long nong way shigi wipa ki shnong ketien ko jong blay ke khlem sange ban roy namar bar khat kini ki basha penshitam kide ki bedan ke ding ke jong mensi mukho jong blay Patay na kita kadaw, lanangan krenang ni, ngas ngole ran yang ini besyong mentang ni. Ngas ngbiet adu kata-katabangan kren ni gini. Bangayo idon ki priyo ki batang bami kini ke coronavirus. Ngim nuot syuk watang ban mi na yang. Ngim nuot syuk watang ban let marjan ban ki para bangay. Ngim la syuk iya ka ban kren ni ki priyo, ban duay na ni ban let long, ban itpet iya ka bapang iya ka basitam. Ngam tiap akan nuku rukom bis ngau to. Andai lada bidan ke ding jong blay apa ka dok nu jong fi. Lada ke ding jong mensi mekho jong blay ke me aga mensi jong fi. Ngam ngai bapin la ban syong. Nama ke ding jong blay. Wat lada pi penlip ya ka kat nu. Ke ding jong blay kan nang yai kelang kan nang yai kelang. Karena buat bila GE haba ke ding ke me shibon. Bat haba kala peluk ke yeng. Bat haba ke ding ke lakiu syadu sejerong di spapur sejerong. Fiyo in da kawan ka fiber get. Da wan makana gitu ki ding kali pelip ding. Fiyo ikat panang ay kat ke ding ganang kelang sejerong. Kedau ke day. Kat panang jur ke jing kata ke ding jong blay ganang shlay ganang me ganang tingshan ganang pernai kata ke day ke bejang ni ke balang ke beningkong na khwa ngan ong fi kedau ke day bagi dang shumi na ke jaka ba ke ding jong blay ganang klan ha ke kli jongki ha ke jing em jongki kidang yo mense me khoi rengkat ba ke ding na khwa ngan ong fi ha ke ni gisngi ni yo mense me khoi ni kot tang ha kata ke jing yo mense me khoi besi pediang malumala besi yo malumala shi drop bat na khwa ngan ong fi ha ke ni ke ai ublay un penlong fi ba pinom snel tenat ik walin me ding ye wepan na khwapin me ding na ga ke gospel go tong try but pinom la ban chu me ding na ga do pinom la ban shong shit na ga jing shit ham jong pi harikan mau ke ding jong blay ke tang maka ke balong ke ding jong mense me khoi ke bala ye ga ban pen pernai ye ga jing em jong pi hap deng jong ke jing shakran ben hap deng jong ke jing shale ben hap deng jong ke jing shakentai hap deng jong ke jing samar hapdeng jong ke jing sha nyau ben hapdeng jong ke jing elek ke bubun ke ding jong blay kanang pernai ha ke jing em jong pi lada pidan yo mensi me khoi ha ke jing em ke jong pi fi yo yang ne ke Bible kong ha Samaria ke gospel ke nang let penban la pen sakmai ki penban ki long ki missionary na khwang nang fi ai en pen sitom fi ai be fi ai kin pen shong fi shonoro rai kin mau kin la ban weng ke ding ke jong blay na ke jing em jong fi namar ha bi don ni mensi me khoi ke ding jong blay kan me bet na ke jing em ke jong fi ke takin ke dei ke jing shikri blay ka bang snotenat bang kren ni ke kitien ke bang Pynbaptist da ke ding na khwa bang ong fi ke ni ke pot ai nginum dei ki kristan ke bala Pynbaptist ni de ke niam bala Pynbaptist ni de ke jing her pateng bala Pynbaptist ni de ki rukom le
ki beper angin syapen baptis hangta dan preng jengi ki syapen baptis haki ki bakla lapen ngam ni ki haga niam hado bangim imat syo ki lapen baptis singi hagi jing har pateng hado bangim la syo banyo ki tuai men tag singi ba an wenglot kita tangdo kita bar khoi da ka ding ke jong men se me khoi ba an pen baptis pi hagi ni ke ding ba dalam pen baptis ka ding pinyo ke jing im jong pi kan kelalang ke jing im ka ba pernah shisha nak bentau Jesus Christ bat nak bentau ke gospel ke jong tuai jong ba jong pi man pen fi ni ke pot sengap ha fi na fi puli na ni ke Bible singala de krenteng dengan pen ke ni balai dan kaman pen baptis yegi sunran yegi shispa ar pungut yegi brio bro yang ay firu balai dan kaman yo yegi pen baptis daw men sim khoi be ga ding ka daw ga dai kadan ga ding jong ga jing pen shoy ro ka ding jing pen shoy ka ba ngayo ka dai ka ba palat ro ka ni ga ding jing pen shoy fi ka dai ga ba pelip yeki jing shakri blai baro dagi spas na bat ngan pen fi ka wai ga jing pen shoy ka ba ja hagini ga balang ga beningko ka ba kala janlip ka ni ga ding ka jong men sim khoi ai ngo yo blai bagi apostol ki kendit benrio no tang sipor bat ki phai biang shiga ding jong blai teng ngi klem kendit benrio bat ngi ngamang ta bat ngi syapen baptis hagani ga ding ka ba bakhla ngan puli fini ki kam ki apostol gol nang ka benrio singap ngan puli gong hagi tagi sngi habalaman buon ki sunran lami ke jing knyum na ki jiw krik ki hebru nabakila khamle lendet igi riugun tay jonki haka basami ke jing ai isen ai ka bahala ke sngi ki khat arngot habakila khat cheki yo pat ba ki sunran kila ong kamlong ka bit ingi ban no igi jing alap igi ktino blai bat ban shakri yeki mi namar kita ku para pini kmi nyongot ki rangba na fi ki badan ka namba ba ki badap da sim ba daga jing start bangin thungi ki alor kini ki kam Hendra ingin ini ane aga jing duai, bat aga jing alap, yaga ketian ko jong blai. Fi ikan iga dega jing pen shoy, kabawan haga balang, nda haba kala roy, nda haba la man buon ki sunran on the Bible, nda haba ka jing ai pisa kala nang buon. Pi puliang ni nda buon ki sunran ka bamut, nda la man buon ka balang da kala roy ki banget. Pisaro ka buon, yaga tapim la balen. Nda buon ki banget ke jing ai ru ke buon bat nda abakala buon ke jing ai filap kanyat ia ki khamat jong ki apostol bakin klet no ia khanang rem bat ki thap yap no ke ding blai jong ki ke ding jong mensim nama ke kame kani ke ding jong ke jing pen shoy bat ke jing pen shoy ne ke dai ke ding jong ke jing kwaspa ka jing pen shoy jong ka jing kwaspa ka ne ka ding ka basni upalat hagi ni isni bat ka ne ka ding jong ka jing kwaspa ka thap bantu no ye ka donut jong ki apostol baro kana do bakala mi ka jing knyum na man ki apostol nga not banang na dak khia do na tia ka jing prakhat ka dai bet ngal ngin ya bo no ye ka ne ka fan gum ta shi yeng mane ka ne ka fan na gum ta ka lom jing tap ka ne ka fan na ka benta ban thiet ye ki bajie ka ne ka fan man thiet ye ki sound system ka ne ka fan na ka benta ban bo ka ta pausnam baka nang kum ta ba ngin la ye ka ban shna biang da ka we pa ka design ka ba kham tanat ban namar bakala mi ka ki architecture mentagi bala khamshai manang ta dengin pen jatno ini ke yeng mani nang ta dengin ni thau no de ka wei nang ta de ka pisa kala buon bat nang ta dengin le plan kum lo ban thiet kali ban pen biang ki kwata ki kali ban pen biang nang ta de ban thung brio ban thap ki brio pa jing seng nang ta de kala mi kata na khwa nang fi ki ni ki sanra na ki poru kala wan ke pisa shibon bat ke le sami ki ni ke pisa shi ki banget shi ki badon ki baduk ki jinchar nang ta de ki le sami ki
ni ke jing ai isan ai kala mi sa ke jing i khanyo mang ne na ke brio ke me wat chu ke tien ke jo blai ke le wan i ke jing ai isan ai ke me wan jing seng shu na marka ki klem wan jing seng shu na ke bentaba ki sliang yu blai ni ke sliang i ke bor jo blai ke ni ke brio ni ke wan jing seng ka we ke ki wan jing seng ni ke dai ba ki yo ai ki yo i ke jing ai ke ba ma ko malong dan ki por bangi yo i ki shana ai ki dai ki sini ki slasha bat ngani tu ipila shi alap mit ikita bat hang ne ki sanran ru lai bon kam hang ne balai bani korbare ki ne ki pisa lai bu jing kain lai nyau manut ban ong hang ne ka jing ya bon kitien ka jing ya bon kam bat ki la shong shit na ki yo ban penia ki pisa bat nga kwa nganong fi hadu man tai ski ka ne ki jing pen shoi jong ka jing kwa spa ka rung wat ka jing ya sang ka rung wat ka yeng mani ka rung wat ki balang bagi sami ki jat yang to apa kasami ke jing thot kasami ke jing wet kasami ke jing per jing mot kasami ke jing pa pra namar ke daw ju ke pisa ka dei ka wai na ki ding perthai ki bo setan penan kama ki ni ki sngi ban job ya ka ding ke jo blai ha ka jingem but dei na ka ta daw balai habang puling ni ka bible ngalap balai blai da Pynbaptist ki ni ki apostle da ka ding ke jo mense me khoi khnang bakirla ya ka bania chkhman bakini ke ding jo ke jing pen shoi jong jing kwaspa kanam laban job iki ai ngo yo play baka bible kong haki kam jong apostle na ko henrio kada khat ka ba ar baro khat ki briu jong play shis pa ar bungot ki way pat ki la lap met igane bat kala tap no ka jing shekri play kala tap here no kata ka jing net jong ki hendrai haga khat ka ba ar ki khat arngot ki khat ye ki pat ba ki sunran kila ong kam lang ka babit yengi ban ino ya ka jingalap ya ka ktino blay bat ban shakri ya kimi kan nungut na preng jingi ya gini gisni ki bakindit ben riyo kum bakindit ben riyo ki apostol kat arngot hi kisno to bagading na ka kli jongki kala jan lip kala jan me ha ka kli jongki da ka jingi khain pisa bat ki kendet ben riyo da ka bagi ong ikini kiktian kamlong ka babit yengi ban ino ya ka jingi lap ya ka ktino blay bat bangin shakri ya ki miet anga tuwa ya gini gisngi bo blay unyarap yengi baro ki shakri blay khamtam igi to ki babat ika kam sharai ki babat ika kam nong yalam bangin kiar ya ladin na ka shakri ya ka miet blay klam khat yengi ban shakri ya ka miet blay khat yengi ban shakri ya utrai ala nga kren kham khor ika nila si ka kham e ukhlem khat yengi ban shakri ya ka miet kam day ka blay Ngakwa fi teng teng ipen lang blay ya gani kami. Blay ukhlem khat ingi bangin shakri ya kami. Blay khat ingi bangin shakri yo blay da ka donot. Bat ban Pynbaptist ingi ka ding bangin shakri yo blay mday ya kami. Bat ngakwa ngan ong fi gani ka por. Ay ngot yo blay bagi khalar ngot ki kiar na ka ba shakri ya kami. Ngakirpat ifi ki babat ya ka kam ko jong blay ka ba kham shikman. Fi long ginong yalam. Pila bat iki kam ki bala pin kentang la jiet iki brio. Bat pila shim iki kam ba pin krenik tin ke jong play ban pet iki brio ban psai ki dagi jingi kai. Ngatuai ba pin kendet ben rio kum kini ki khat arngot. Ba pin nom lap mit iki kam jong ka mit. Hendrai ba pin shong kam slam. Haka jing yaine jong ka jing duai. Bat ban yalap iki ktien ke jong play. Ay ngut yu play. Bagini ki la jiet nyongot ki rang ba. Ki bedon ka namba ba, ki bedap daw mensi mada ka jingstan. But ay ngu yu blay ki legit yu Stefan way na peneng jongki. U bedap shisha daw mensi mukhoy. Bat da ka jingay. But pinapuli na ka banyaw ka ang. Kaktiyan u blay ka la roy. Laman buon shikat day ka sanra na Jerusalem. But upay baba buon na kilingdo ula ko ngu haga da ka jingay. Fi ka dan ka ding. Jong ka jing pen shay. Jong ka jing kwa spa. Haga ni ka balang. Henry aingu yu blay baga ding jo blay ga badana ki khat arngot ka khlem lip no
bat kila yo kila kendit ben rio bat kila yai ne ha ga jing duai bat ga tin ga jong blai ga bomot kila yai ne ban ri ya ga ding ga jong men sim jong blai ha ga jing em ga jong ki na so benot mga hap an pen kot no igani kendiat igani ga por singan sa peteng biang igani agini ga jing ikai ga ban sawan na magani ga ga badon kam tam agini ga sngi ga bangi kran ga tin ga jong blai fitip kani ga ding nan pen i fi sakaway bat nga kwangan pen i fi igani ga por kendiat igani fi kading ka baki senran kini kendu shikhmal kading jong ka jing pen shitam ben kading jong ka jing pen shoy jong ka jing kwa raha jong ka jing pisa ka tingka bat ki way pat ka jing pen shoy kini gede ki pen lep e kading ndai ka dan sakabe kading ka baki senran ki hab an ya bat kini kading gede ka ba dan hadu menta ka sengi ka dan nadu ka por jong ka testament ka berim bat kita gede ka ding jong ka jing ten jo ye ka jing hai juni langan keren ni gede ka ba kham e ka bangingim la ban kiar gene nget bun ba na pi ka snap ini ka jing keren jonga kadan ka por ka bi sngaw ko man ong try nganom la shu ngania chkhmal ngam sngaw la shu try ban duai ngam sngaw la shu try ka bangan shakri me ngam la shu try bangan ne jing sang kham tam le le bangan kemen bangan le shiga yeng jong blai la ne bangan job ik brio show try ngam sngaw la try ngayot ngatip ye gani ngatip abang kran bahaba ka wan ga jing tin ju ye ga jing het chong fi wan ga jing e ning ko ngala ga jong ga yeng nda haba ki khon jong fi kim tre ban shakri lang bat pi nda haba ga yeng jong fi ga pat ka pra nda haba bi sa mar we yeng bam dan be tre lang bat pi ban ye ko ngu lang nda fi dan yeng ga jaka ka ba ka yeng ga sam jong fi kam ye long ka we ban shakri u try nganut ban ong kata ka ga ding jong ga jing tin ju ye ga jing het jong fi lapin le kum no ye ga jing het jong fi teng teng ka e palat ngayo idan ki yeng ki bisi jau umat ki bedana ga jaka ka baga dan tang ka jing sha ya le sudah haba ki shakri yo blai ngakren nang ne ba fin yo men sim ngakren nang ne ba fin tip ba ki dan ki ding ki bala pen me do boman hagi ni ki sngi ki ding jong ka jing le persha ki ding jong ka jing kan ta ye ka jing shakri blai ka ding jong ka jing le bam sut nyau ye ka ban duai ba ban wal ik khmat ka jong blai ka ding jong ka jing jai tu ban duai ba ban le chi ka jing sang ki ne bar khat ki le ik ban plip no ye ki tu ki brio ki bo blai la pen em ki ba ka ding jong blai po jong ki ka tuai men ta ki sngi bo blai un ai body fi bala da fiya agni nga kwa ba fin tip bo blai kwa ngi bangin sngot ho baka ding ka jong ka jing tin jo ka dai ga ba e palat ka jing em ka jong brio ere nga kwa bangan ong fi ngani ga por snap ngan puli fi na shiti shu petras ka bening kong kala nang ka bening kong u ong ga khat ban rio haga ba bi snow kmen e la menta khmbiat por la da don kam la pen snow si e viru agi ba bun jat ki ting jing tin jo knang ba ka ba prang ni ga jing he jong pi ka ba kham kor glory ka siar ga ba jat no la prang e karu da ga ding on yo shame ka ga jing ro ba ga buram ga jing lang buram ha ga jing pen pau yo Jesus Christ ngatwai ba menta ga sngi ba ki lawar ding jong ga jing ye tin jo ki lawar ding jong ka jing ya lenti jong pi baru play ka jing e jong pi ka ba me ding ka da no jong pi yo try ka jing bang jong pi ban snap bat ban puli ka tin ka jong play ka jing shir hem jong pi ye ka ban kren ka tin ka jong play shi ka brio teng la plip no na ma ka dang ka ding jong ka jing le ka jing em jong pi ki dang ki ding jong ka jing ten jo ki ba ten jo ka jing e jong pi na kwangan pen slori pi men da sngi kat balahi wat let yang hanta nga kwa ba pin fikir ba ba ga ding jong min si ma khu jong blai kanom lip no na ga dot no jong fi kanom lip no na ga jing im ga jong fi ai kan mi na ga clear jong fi ba ga clear jong fi kanom dap na ga jing ku slai ga clear jong fi kanom dap ta na ga jing per khat ga jing jin jar ba ga jing e ai ga clear jong fi kan dap na ga ding jong blai but ai na do kan ta ga ski ba pin sngo tho ye ga ne ga jing Pynbaptist da ga ding ba lei blai kwa ban Pynbaptist ngi da ga ding ka jong min se ma khoi namar ngi don ki jing ten jo ki ba kraw ga jing em ga kwa nga nong fi la fi ya ki jing ten jo kat banang ten jo ipi pikir ba ba ga ding jong blai
kan job ik tagi ding jong ki jing ten jo baro. Ai ka ding jong play kan job ik tagi ding jing ten jo baro. Nama ka ding jong play kala ban job iki. Nganget kini ka jing kren kan ai bor fi. Ngan sa beteng biang iki ni bat nganget kan lo ka jing ka khu ba kraw. Ia ka jing shekri play jong fi. Tu play bat scam fi. Tu play un ai bor fi la ban ya chikman. Tu play un pensakut fi tang ka jing Pynbaptist Hada pinda yo mat e ga jipen Pynbaptist do men si bakhoy bat da kading ngan duwai no agani ko por ku try kat bangadang kran ngini ki ktien ku chame ngayo I gen try ba hakini ki sngi ko pa ka jing shakri blai kadana preng jong ngini ki jing shayele khamta ma gari ba ga jat ben rio jing ya blai ba teng teng ga spisa ga tingka ki jing kwa raha ku try blai Kiale palat ku try ga jing shakri play. Kana do ba jing mot ba jing thumu jingi. Ni klamyo isu ye ga lenti ga badai. Andai ni sha yele agani ga ding jong ga jing kwara ha jong ga jing pisa ga tingka but try a play kat manganang tuai nang ni. Yarap ko pa ingi kum ki priyo ga shakri me. Ba ga pisa tingka kanum la bandang ka jing riam ingi. Ri try bangin light nang tabat bangin job a play. Tuai ko pa ngin ai ngi gani ga ding ga chong play ga ban me. Manginum sngo tanat ba gani gan lip ba kan me da ka we pa ga ding. Ri ai bangin maintain ngin ri gani ga ding ga jing em ga chingi. Try nga tuai ro a play. Yarap lu ko pa play gi to ki brio gi ba hap a pedeng chong ka ching ten jo gan try. Haga ba shibon ba ko pa play bi et ki dan pa ga jing e ga yeng ga sam. Ki dan pa ga jing e chong ga yo ga kat. Ki dan ga jing e ga jing khang lat na ki liang baro. Bagi ni ki tribe lagi jing ya lenti jong ki minta ka dana ka jaka ka be e. But ko pa ba ki sa man way. Bara ba ki dana ka jaka ka ba ki long rejected. Bara ba la sha kan tat bara ba ki ya sha ka jing le per sha. Trying a tribe play ba ki ni o I ba ni baro khat ke dai ka ba me me tip me yo I. Na ka ta ka taw me Pynbaptist ki de ka ding ka jong man se ba ko. But try le kim dan ni ka ding ka jame ko pa. Ha ni ka pon ka tribe men kan ta ding. Ha ni ka pon men Pynbap biang da ka ding ka jong man se jame. Ai bagani ka ding jong me kan me biang ka jing em jong ki. Mana du men ka sngi kin job ki ding jong ka jing ten jo baro. Kin job ki ding jong ka jing ele persha baro. Kin job ki ding baro jong ka jing pen shoy. Da ka ding ka jong men se ma khoat ka jing em jong ki. Trying a ngai a blay. Men Pynbap ki wat hakani ka por banga duai. Da ka ding ka jong men se jame. But ngan yo snow can try. Ma me pelaj iki bat me ai ki ka jing job. Haga kerteng ka jong jisu banan naso ngi duai. Amen bat. Amen. To blame kur kui fi. Sngap hai gini ka jing kren. Kan ai men se me fi. Ko bless you.